Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 1 haduh 8. Ha kata hi ka sngi ka Balang ha Jerusalem ka la sdang ban shah ka jingbanbeiñ kaba shyrkhei. Baroh ki riewngeit, lait tang ki apostol, ki la saphriang kylleng ki jylla ka Judia bad Samaria. Katto katne ngut ki rangbah kiba riewblei ki la tep ïa u Stephan, ki da ïam pangnud ïa u. Hynrei u Saulus u la thombor ïa ka Balang da kaba rung man ki thliew ïing. U la patom ïa ki riewngeit shynrang bad kynthei, bad u la thep ïa ki ha patop. Ki riewngeit kiba la shah pynsaphriang ki la leit kylleng kylleng, ki da ïalap artat ïa ka ktien U Blei. U Philip u la leit sha ka nongbah Samaria, bad u la ïalap shaphang u Messaïah ha ki paidbah kiba hangta. Ki paidbah ki la pynleit jingmut bha ïa kata kaba u Philip u la ong. Baroh ki la shahshkor ïa u, bad ki la ïohi ïa ki kam phylla ba u la leh. Ki mynsiem bymman ki la mih noh da kaba kyrkait na bun ki briew. Bun kiba pang ïap shiliang bad kiba dkoh ruh ki la koit. Kumta la don ka jingkmen kaba khraw ha Samaria. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 66, ka dkhot 1 haduh 6. To risa da ka jingkmen ha U Blei, phi ka pyrthei baroh. To rwai burom ïa ka kyrteng jong u. To ïaroh pyndon burom ïa u. To ong ha U Blei, katno kiba itriem ki kam jong me. Ka bor jong me ka khraw katta katta ba ki nongshun jong me ki pynrit ria ha khmat jong me. Ka pyrthei baroh ka mane ïa me, ka rwai ïa me, ka rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me. Ale peit aïu U Blei u la leh, kiba itriem ki kam jong u hapdeng ki briew. U la pynkylla dewrkhiang ïa ka duriaw. Ki briew ki sa ïaid ryngkew lyngba ka wah. Kumta ngi shad kmen ha u. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 35 haduh 40. U Jisu u la ong ha ki, Nga nga long u kpu ka jingim. Uta uba wan sha nga un ym thngan, bad uta uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kumba nga la ïathuh ha phi, wat la phi la ïohi ïa nga, phim treh ban ngeit. Baroh kat kaba u Kpa u ai ha nga kan wan sha nga, bad ïa uta uba wan sha nga ngan ym kyntait noh. Namar nga la wan na bneng ban leh ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga, ym ïa ka mon la jong. Kane ka long ka mon jong uta uba la phah ïa nga, ba ngam dei ban duh ïano ïano na kito baroh ba u la ai ha nga, hynrei ba ngan pynmihpat ïa ki ha ka sngi khatduh. Hooid, kaba u Kpa u kwah ka long kane, ba kito baroh kiba ïohi ïa u Khun bad ngeit ha u, kin ïoh ïa ka jingim bymjukut, bad ba ngan pynmihpat ïa ki ha ka akher ka sngi. Ka Gospel jong U Trai.